Kublai yapi baro ki perlok bai jonga ki pesngotunat ban page ik video jonga na kapor sekopor. Kani ke video kadai na kabenta kato karali jong ka PPP ha kasngin riu terik jong niu benai jong niu snem. Na baro live hun riu tli ki constituency ba uba arden ukot kerpang ye ki pa jong ka PPP ban wan che secretariat ha kajing kmi inti jong i ki pa kin wan da ki lakngut kenang bakin la ban ker telawir ya ke sekretariat. Handrai ke bapla kalong kipai ba kiwan tangkumba arhajar ne arhajar tam malumala. Dei hangne la pausyai ba kipai ba hi menta ki lanya syabapalat ya kane ke parti. Pitik balai banga ongkumta. Ha usnem arhajar atpusau. Ke PPP kala yok vote kumba sanlak nyopro hajar. Handrai ladang ipe kum kuto kesngi Nriu terik jong nu benai jong nu snem kipai ba kiwan tangkumba arhajar ne arhajar tam de hangto ngitip ba kipai ba kim shani asyo ya kane ke parti kine gidei kipai jong ko PPP kibawan ha kato kasni nriu terik pe hangne pinyi bat kai ka ba ngamut ban ong hangne ngakwa ban penken ma wi ba kane kadei ke surok kamdei kamadan lane ke playfield Dei nakata kadaw banga ong banga simjing ken ba uniu pai ba ubadon hangne ula bandon arhajar tam malumala isn ay ki bapli kito ki ba wan sakato grali jong ko PPP hakato kasngi anda don bakali jingkali ki kamud ayu ba pi wan sakane grali ki bapli kimtip banjubab ayero kato kadai kajing ngebe bat kajing sya ilam bakla upai ba laino setang kito kiba dang ngbe bat kiba sya ilam bakla kiba wan hakato kasngi nrutrik handrai ubabun hi upai ba uba start uba lasngau thu menta kila sngu thu ba kane ka party kanompoi shano kimut ban wan ban ker talawir ya ka secretariat handrai tang hangto ha uto surok ubadon hajan ka additional secretariat ru kimya dabha kipai jongko VPP dei nakane kadaw ba ngaong ba kibawan hagani kesni lain no satang gitu kiba ngebi bat kibasha yalam bakla hakum kene kejai parti handrai kibabun hi kipai ba kiba lanang la start menta ki lasno thu shai bat kim shania shu yakum kene kejai parti kesurjong kipai ba naga ikadaw ba penlong yaki bakin sngosi banommi hakato kesni indrutrik da kabaki ong at kum kajing yo sngo jonga ki ong ba kum kene ke parti ladadon kano ke isu kila khot bat wer ye kipai ba banyalai secretariat kipai ba kila ong kan mentoy ayu yangi bangin jit nong yalam kan mentoy ayu yangi bangin jit MLA ladadon kano ke isu ki khot bat ye wer lang yangi kipai ba banyalai sha secretariat kipai ba kiba lanang la start menta habadon kano ke isu Kata kadai ke kamram jong ki MLA, omdei ke kamram jong ki paiba. Dei hangne ki paiba kilanya bad kilaong ba kumye kene ke parti ngimdei banchanya. Lada ngishanya ya kum kene ke jaj parti. Ke jaj briu jongi kanompoi shano ru. Hangne ngiliyo i ba kinongelam jong ke parti VPP kimdei ki befit banlong kinongelam jong ke jaj briu jongi ong ki paiba.